Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Shisngi hadin baka sarkar jala lengba ka political department kala penjari daka ain Meghalaya Essential Services Maintenance Act shi hajar khandai spa prapo daga number arfly Amendment Act hajar lai ban mana ya ginong tray field staff jong ka GVK EMRI 108 Meghalaya bakim dei satia ban pelong ya gino gijing ki hapo henriu banai kenti kibala ban kta ya ka yap ka em jong ki pait ba henrei na kaliang jong unong yalam ka Meghalaya EMRI Worker Union uba Roy Park Harraswai hagajing keren bat kilat pathai kubor haka arterik urisau arjar kat kendai ulaong bagajing penjari jong ka sarkar jalai yakani ka ain yak jakor kalong ban penting pensmi yakinong tray field staff jong ka GVK EMRI 108 Meghalaya bagin sange no yakajing ki uni unang yalam ka seng ulapan pau bagid khot jong ka Meghalaya EMRI Worker Union kim sngo AA lada ki syakem hakano garno ka por namar ka jingi ka jongki ka dei namar baki dawa yala ka jong ka hok nagibor penya bamenti jong ka GVK EMRI 108 Meghalaya bat na ka sarkar jalla. I will tell something about Garo Hills. So because I am working in Garo Hills only. So we are right now we are staying in old building, government old building like hospital, police station and other building. So long time we are staying there. So 24 hours duty. We are going to the village. So whenever we come back, we are taking rest. In rainy season we cannot take rest properly because there is no ventilation, no windows, no door. So how we will sleep? How we will take rest? Even that one also we already informed to the office. From the office, no response, no one taking action, even no repair. Even we are getting less salary. With this salary, we cannot survive. We have a family. In 2011, that time I was alone. Now I am married. I have 2 kids. My mom, my dad, we are very poor. We are from village. So how we will survive with 10,000? So many times we already requested our management, to the government also, but no one taking any action till now. Already given so many, that means so many times given, we will resolve. When it will be resolved? After that, after expire all the stuff, we are poor. We are coming to the Shillong again and again. We don't have bus fare. We cannot come to the Shillong. Anyhow we manage, we come to the Shillong. That's why we want the rights. We have a human rights. We have a rights. Hakajing sngu ka junga bat ka jungi ngim sngu perchu yakani ka esma wala da ka sarkar ka penteri kami kata ka an ka balong ba ladang ini le persya ba ngin hab ban chakem ngim sngu isu ikata nomor belai ngi dawa ka hok ka jungi nadu ka basdang ngila sedang nadu sisna menchua ki jingi ki jungi dak jingi ki ba jajai dak ki peaceful agitation kabangila sedang nadu kabangi deng ribbon yong ngile je keren ba DC lai i nadu sisna menchua bangi deng ribbon yong kumno ka sarkar kami i kiwe ki pajba kele i bangi te lama yong hakilama jongi kumno ka sarkar kami i kiwe ki pajba na ki media kilai i bangi ya rally pasurok banyaki namta kita kijing e kijungi kumno ka sarkar kami i ngila le shibun kita ki agitation kijungi hendrai ka sarkar kami i rumta hadu men sisngi kedang penmi hakot kubor na u health minister uong ba lada ka biang ngong balai ba ki kali kijungi isniu hadu kan ni na kaliang juga sarkar ka penbiang silak sau punyo hajar kawai ka kali sibanai 1,47,000 per ambulance per month. Lada kili maintenance ka rukom ka babiang ya ka kali lada ngi switch da karong siar ka kali jungi ka kalak siar. Hato kata ka biang pe ka kali jungi menta palong mutu ka kali kinnyot ngila balong ka kali municipal ka kali kinong pang kalakham sniudur ban ya ka kali municipal. Hato kita ki biang ki stretcher jungi ladangi tep nongpang labun sin ke nongpang ki ham. Hato kata ka biang
nang tadi lada kabiang kumang laju keren ka increment jungi nadu arjar khat nyau hadu menta kimpat ai kata ka management kabiang mo nang taki area jungi nadu arjar khat nyau kumlai keren lang perlok mentan ba ngilatre overtime nadu us arjar khat wei hadu menta ngimio e kata ka overtime atau kita ki biang atau kani ka management kani ka GBK management kabiang tingas ngusi sibun ban ong ba ka sarkar pendon kam da kata ka esma hal ngamtip kadi ka basma yu kata ka esma kipen sema kipen ma yangi da kata ka esma andre ngim kuslai ngilarai bangin niap kum kita ki ban yale na benta ka hok ban ya ka bangi im kum kita ki marau ki bangin su im kum kita ki brio ki bangin su kamdan kalawai na mta ki kun ki jungi bangi mla ban penbiang su ya ka yeng kasem na ka ni ka tulok ka bangi yo kum bangi yo menta ti ngim snu pher ya kata ka jing pelat ke sarkar ya kata ka ain yak jakor ka jungka niat baik sekmat la ka long akanu kom ka sarkar ka penmi ni su don bok sibun ki don na pring kiseng balang akapor bak ki penmi ka sarkar ya kani ka ain bakin pakem yangi don na pring kiseng balang ki bayada yangi na pring jung ki media pitho hi continue ya katu na ki komso baki dawa ya kani ka GBK management baka di ban lek no nang ne ngisngo burom sibun ngiru na kaliang jungi ngisngo ngin don ya kata hi ka juk jingmut ba na kaliang ka sarkar ka di ban weng no ya kani ka company kabasuan ban long kum uthlen ban kejit ya ka senam jungi ki parado para senam ki pait ba nong song sinong ki ba pendon kam ya kani ka service ngingi yo ki phone call jungi ha ki personal nomor jungi man la ka minute ba ki don kita ki jingja nrei ngima asu ban yarap iki namar balai ka jingle menti jong ka sarkar ba ka management ka kular ka ingi lengba jung ki ki banai bal adep no ba ka ong ban penbiang yangi kita ki jing dawa jung ni nrei kem penbiang ngaso ba ngayahap jing mut sibon ba ka jing dawa jong kidi ki seng komso ba ki ong ba ladei ban aino ha ki CBI iya kani ka ban investigate halor jong kani ka kam ngingi kersian ya kata kajing kwa jung kisang balang ni aino si mi pinya chaprang ban wat ya kata ka SBI ru bat ni yeng ru halor jung kata kanong rem ba ni kwa ba ka sarkar kan weng no ya kini ka company GBK nang ni nang sti jungi manu ba yo nong akan ka jingi ki mamenta nakaliang jungi ngim yo nong ngidu nong nakaliang jungi paj ba lai ngi snusen sibun baki kenduk sibun ki aksiden nang ta ki jingi sitom babunjat ngi adu nong lot ndre ki ba yo nong menta kalong ba nakaliang juga management ki wan hadu hang ne menen ki wan ong yangi ba lada pi strike gumne hakini ki sngi ba phim trei kin ot be je katulok ko jungi kumba ki la ot haba ki kali kimia ka petrol kam lot kamut ka jingi onong ka jongki haba ka kali kam lek kies ki dawai ki oksigen baro ki tiar ki bangi de man penon kam ki nong pang ki nomlot nakaliang juga management kayo onong ba ka kemen ba habangi strike kumne dei halor jong kata ka komru bangi ong ba ka sarkar ka dei ban pha ban tokit halor jong gini ki baro namar ba ka jingle thombor halor jong ki nong pre